yes, there may be some kind of discussion or meeting with different agencies. I mean, we welcome that, but at the same time, you cannot just take the law in your hand. Be it a pressure group or be it anybody, I would request to everyone that we should whatever we do, it should be guided, prescribed norms of the law. Kebetulan ki pelok kejonga kebuju pej bat ngap ikene ke channel kejonga mentang onra sepi kamat sepang kejing keren bat kejing berngam jung sarkar ya kiseng balang kumbah kapau hakini ki kendiat sengi hakabau ubah perstun dan song ubdai deputy chief minister jung ka sarkar jela ulah berngam tenge ya kiseng balang dak ba ong ba kiseng balang kimpit ban sim ya ka any hakala ka jong ka kti te hato lada omdon kiseng balang iba sim ya kata ka jingkit kli na kamta ka jaj beriu ka jongi ayu kelajia ya kari kasi ka jongi kumba kapau hanegrim lada kimdon kiseng balang kibalaj bentuklar ya kadai ka kam ayu kelalong ayu kelajia hangte hapo negrim na kamta ka jaj beriu ka jongi balawan le trakli da mano re mano da kinong wei kinong ar ngasoban ai ka jingero ya kiseng balang kibala sim ka jingkit kli ban yada ya kari bat ka jaj beriu ka jongi hari balai ka sarkar kadang kwa ban wata wadong haba yalade kamla ban pej ban bisyari kini ki kambro haka jing pej ke junga lada omdon kiseng balang hadu menta ngi bakane ka rikasi jungi lasen syar da manur mano hari haka we pat kaliang haka jing don jong kiseng balang kilong ki mo jentut ya karoi kapar hapo ka jela hari ki balong pat ki badai hateng-hateng bat ki balaj hateng-hateng rela da sarkar kadon ka jingkit kri balai kam sim khiana du sedang ya kene uba kiseng balang ki haban tuklar hi dalade namar ka jing bom kit kri jong ka sarkar jela kade hok ki kiseng balang bakin tuklar hi kine ki kamboro namar ba ka sarkar jela kam sim la kit kri kam sim la pej bani kini ki e boro namar ka de kene kadaw ba ki nong we nong ar kiyo balai try kli hakari ka bai ka jongi namar ba ka sarkar jela ka jongi kam siam la kit kli kam siam la pej bania kam siam la don kata ka jing yada namta kari bat ka jaj beriu bat ya ka jela borok ka we hatu pej ba borok ka jing keren jong ba perstun tun song kalong ka badai ne kalong ka balai ka jing perkhat ka jonga ba perstun tun song uting thot ya ki seng balang uting thot ya kita ki pressure group namar la omdon ki taki pressure group lada omdon kita pressure group iseng balang ngitip baka sarkar kan kat bamon tak nak tak daw ba ka sarkar kami olan bah iya kata bakar kat bamon nomor ke jingdon jong iseng balang kumta kating ya ini pressure group nyila benbu ka jingkeli atau kating ne ka shu darab jot hari kini bro ngangej ba ka sarkar kating thot ya kini ki pressure group ki badai kita kiseng balang kasawan kentu ya kiseng balang bagi haban sim ya kimat baka sarkar kala da kular tangi upaj ba kom ya uput usam ka ALP ban kriya no ya kita ki khar nang tena po thamyo molong namar ba klalong ki mojun thut ya kari bat kajat beri ko jungi namar hadu menta ka sarkar kam pat sem la le ya gitu ki jingkular na penta ban penkerja no ya ki harijan ban penbaj yo put usam ban wara ya kata ka ALP adu mentah kam sem lala hanrai ka subu tang ki jingkular ban penbaj yo paj ba kapau ba ka supen baj yo paj ba de kum tang as ban ai musim ya ki seng balang ba kiladai ban sim ya kini kimat kiladai kapor ba ki seng balang ki haban sim kini kimat ban penbor ka sarkar ba kedle no namar ba ka jabri ko jungi mta kladon hatmir ya ka jingma namta kejing sok ya kari kejongi kumta ka sarkar lada kadang kwa ban yo kejing sania nu pajba kade ban pen urlong no ya kini kimat bak lada ban kular ki pajba hanre lada kampen urlong kan mau ko ka sarkar ba menta ki pajba kila sedang ban pejmat bat kila sedang ban soto ya kejing kular thok kejong pi lada pi kular ya ka badai pidon kam ban urlong no ya kini kimat barok bat lada pimpen urlong ngej baki pajba kin sapai khamat no syakawai kumba menta kelas sedang pan pau baki pajba kelas sedang pan ai kejing senia ya ka parti VPP de kumta lada ka sarkar
Kakwa bakane kalau ada ban penurong no ya kimat rela da kadai tang kajing penbiju pejba kan mau bahaka hakinek election ngengit bakane ka sarkar kelak kelam sendan. Hublai syubun.